Kadon kapor ya ki ai baro. Kadon kapor ban sedang, pat kadon ro kapor ban kut. Nila sedang ya ka Potternet Baibl Skul hakaktin khasi, pat kumju ro ka Potternet Ministry School ka ISOM hakaktin phareng. Pat kani gadi ka sngi ka bakut ka jongka. Ka ISOM kan penkut ya ka batch ka balai ka jongka. Bat ka Potternet Baibl Skul kadi ka first batch. Bat ngingai scam bakani kalong ka sngi ka bakraw na ka benta jong fi wei. Bat kumjuro na ka benta jongi. Markani kalong ro ka sngi hakaba an pun kup burom ye fi. Ladi ngila ban ong haktin nongwei ban graduate ye fi. Ni aingo yo blay na kabenta kani ka sngi ka ba ula ai ni. Bangitip na da kamde ka jingalam ka jong blay. Nginum don hiro ha kani ka jaka. Bat ke baro ka numlong ro kumni kumbakalong. Ni aingo yo blay ba ula ai ya ka jing itho pau. Bat kum ki shakri ki jong blay ki labat ya ka jing itho pau. Magilala ro ban sedang ya kani ka Bible School. Hadin ki jing duai ki babun snem. Hakapor bat kaya kabadai. Lakha ya ka Potternet Baibl Skul bat kumjuru ya ka ISOM. Shisha kalong gajing kerku na kabanta ka jongi. Nadok bastang im nadan gajing tip. Bat khantam na kalyang ka jongar ngam nadan gajing tip syapang kaktir ka jong ublay. Ho ni jupuli ya ka Bible halayeng hendrai ni shupuli maknaro ni long kum kisem kum kumaina kum kitutang ni shupuli lendat ni tip ni sotho sothau. Hendrai aingo pada bangiwan hakani ka Bible School ngilanang khamyo bat kumjo lanang persyai ka jing im ka jongi kumno ban pule ka Bible. Bat kumjo ru ngaso ban aingo shisha hakapor ka ba menchua ngilong thik kum tu khiu thli hendrai menta pada lanang pendap yau tau khiu. Te kam don chu kata ka jing sawa bat ka ka lanang dap hau tau khiu. Nadu bangarung hinga don gijing trang bangan yo gijing sai kumno ban pule ka ting gijong blai. Bat kum bangan don gijing thumu kumta ngayo sya kata gijing sai kacikai nak tim jong blai. Kabang empat cuyo ka cingim ke conga te kecikai kilong sya kum kiba stunat pat kiba don sya kecing kiba pen so bang yangi bangin terang mah kumbau dibiru long habang abam ya ketin cong belai kepentingan kecip conga kum curu ngas kem baleng bang disikai leng bang sikri cong belai leng bang pastor kibala ai sikai te kalong sya kiba pen bang sya haba kan mau kecikai teng musukwa syu ruban mi kecikai Hare nagadau hi baga apoy si bakut ke cikai te mlak sui hire ban songsa Ka jing thumu jong kani ka Bible School kalong ban hikai ya kaktin ka jo oblay. Ki jing hikai ki bang yo hakani ka ISM kilong sya ki ba pher ki ba phala nakini nu jing hikai wat lada ngi pet ling ba ki YouTube banta mo ki social media ki bang i nginum la ban shem ki ba kum ki jing hikai ki ba shisha ki balong kilong practical hakaji im go jungi kilong ki bangila bangin Penembelian yakini kijih kai hakajing im ko jungi malas ni. Mangali ngam doni ngam nang hiruan puli Bible ti danglawan hang ni ngala kham smuthu ngala kham sempang ya ka ktin ka jong blai lanang kumnu ban puli pini mat chibun kijing kerku pinslur kumnu ba pinyang chakmat kumnu ba pin duai. Ka jing thumu ka jongi kalong baki brio kintip ya ka ktin ka jong blai. Kintip ya ka jing jiliu ka jongka. Kintip ya ka jing shisha. Aingo yo blay ba dailing ba kani ka Bible School ngi yo eta ke hikai ba ni so tho inang shampang shu ka kten ka chong blay ha ka por ka bangi wan ning kong ni nga so kong bang long thli ka don bet ka chingka ka bang ngam so tho e shai ka kten ka chong blay hinrai ka banang mi ki si nga so bala nang wen eta ka chingka dum ban ngala nang so tho shu ka kten ka chong blay kinlong rang ba ha ka jinglong mun sim kinlong ki ba dap da ka boru mun sim ba khoi Kinumlong ki brio ki ba syaya lam bakla khamta me hakini ki sngi habangi ui ba shibon ki jihikai ki ba bakla la ne ki jihikai ki ba klumar ki rung haka ri ga jongi haka jella ga jongi haki thliu yen ki brio jonga ki sakamano na mar ki tunai ka jingtep wala dang ni don me kanai ka ktien na so thu ba ni don kam ro ka jihikai ni don kam ya ki Nonghikai ban hikai ki ban yalami haka
ka ketien ka jong blai khnang mangin la ban sngau thu shu bangin nang la shu ban ngam jleu ka ketien ka jong blai bat nga sngau thu lingba ka ni ka ISOM kala tan ngam jleu yanga ha ka ban sngau thu ka ketien ka jong blai bat lingba ka ni ka school ni yo shibun ki jinghikai ki ba pher bat kini ki jinghikai ki lalong sha ka ta ka jingker khu ka ba khrao na ka ban ta ka jingem ka jongi Kani ka Bible School ka yeng ban hikai ya ka ktien ka jong oblay. Khnang ba kibriu ki ba wan ban pule ha kani ka Bible School. Kin yo ya ka jing shisha. Ban ngingay scam. Ba kinong hikai ha ba kila hikai yapi. Kila yo mat shibun ba ki jingker khu. Kunci samlaru nyanyi yo try ba nila ban don hagan ka Bible School kan ba jong i ba hikai ni tenanti yalam ni man laki mana ke kelas balong ni ai Jingkren ni ba ai ke Jingkren strap ba ai ba nadu ba sedang bet nadu Genesis syo bangin YouTube pang ke Bible hikai syo ni ke Bible kan ba hikai ter ni kita Ni ai khublay ya i paso bante. Ni ai khublay ya i paso pintu. Ni ai khublay ya fi baro ki Nonghikai jong kani ka Bible School. Namar gitip lada mdei ka jingyalam mdei ka jing trei lang ka jong fi kani ka sngi kanum long kumni kumbakalong. Barok ki Nonghikai ki bla hikai ngi ki bla tristom chisha ngi met bat musim ada perkhat chisha baka ke bangi ngi siu ngasno bakam snoi hap chu handre ngi angu utrai ki da tristom kumnu ban thap ya tin ki jong utrai ha ki im jong ikan ba bangi mi dang ni pat ki kwa ba ngin long kita ki syakri ki jong utrai ki bala su thiet kan ha Jesus Christ Ka jing duai ka jongi ka long ba ublay un kurkhu yangi iwei pi wei ba ublay unang yalam yangi unang te song ba khnang ba ngila ban le ike ki ba kraw hakisngi ba ti por ki banang wan na ka benta ka buram ka jong ublay khynnah jong ka Potternet Baibl Skul bat kumjuru jong ka ISOM aku abat ai kublai pi baro ba kadai ka sngi ka ba pidei ban sngo sarong halor lade bat kham tam ban sngo red bat ban sngo ngu yo utrai ublai utrai u Jesus Christ na ba dei lengba ka jing pensat bor ka jong u ki bala ai bor pi ba pi yai ne ha du ka ni ka sngi kan hei ba pila ban ong ba ngangal ala ban pendep ya ke ka ba ngangal sedang bat kata ka dei ke ka ba utrai ublai ukwa nangi iwei pi iwei kumba kakti ka jong utrai ka hikai ngi ka batai ngi hakapor ba Jesus Christ ulet hakata ka jing khawai ba dan wine show ba uongi kita ki senran ki jong u ban le ban pendap kita ki khra da ka handai kita ki pat ka kala ka babang ka bathiang ka kala syaka wan bat kadai kata ba Jesus Christ ulet ka nyaka bat baling ngai pi ka ni namar bangakan ma hakap sngi ka bangi ngi sedang kala dei ka jing sedang da ka ba kinyo ki kiti kinyo ki kijat thlon wat thuliet ru nang ban kren handai ka dika jing sngo komen nam ta jungi ki Nonghikai nganget nam tangi baro ki bla shim benta lem haka bangi yo I ba kumno phi na ka jing sedang ha ka bam sngo thu sngo thao phi pat I thu I thao wa ke ka ba dei ban le kumno ba dei ban le handai menta pat kat ba ka por kadang ya kat ba kita yo ki ya ki banai ki ya ngi yo I ken ka jing kan tiu ha kata ka Jinglong ka jong pi kan ha ka jing tip ka jong pi ha ka jing nang ka jong pi bat ngada yo I shisai kata pila awan kum kita ki khra ki bathali pila IT la dia bat ong pendap yanga da ka ktien ka jong ublai khnang ba ngan long basan ha ka ktien ka jong ublai ba ngan tip shu phang ublai bat ngan ong ai pi ngi la long kum kita ki senran kita ki Nongthymmai ki ba shupun ko ngo be ktien ka jong ublai ban the halor jong pi ka nya kata ka ka balong ka ktien ka jong ublai bat kat ba pi pediang pat ya kata ka ktien ka jong ublai ngi yo I shisha ba utrai pat ule ki kamba ha ka jing em ka jong pi iwei utrai upen bang upen thiang ya ka jing em ka jong pi kan kalong ka jing sngo sarong nam ta jungi ru ki Nonghikai iwei ngila le ka ka benta ka jongi ka badai ngila le kita bat ha ka ni ka por ngi yo I pat dei utrai u Jesus Christ ubala pen man pat ya ka ubala pen roi pat ya pi ha ka jing tep ka jong ubaro bat ngadang yai duai bat ngerku kan ha kerteng u Jisu ba pi pindang roi shushu hak ding ka jong ublai ha ba pi pendap ha ka ni ka sngi kam dei ka ba pi kut no hang ni han rei ka dei ka jing sedang pat jong ka jing syakri ka jong pi pat nang ni syakman pinlong ka daw jong ka jing kerku pinlong ka daw jong ka jing penem pinlong ka daw jong ka jing kerku balai na mar ba pinwan ra pat ki ba bon ki men sim syaka hima ka jong utrai
ngai ku blei pi baro hakani ka por sa sien pat amen ka ktien ka jong trai ka pen kan ma ngi bangi pule shthi bani kong jing thaslani number san kong hake ke baro ngin ai ka jingu sho trai ma blei ka ne ka man ka jong kupa how Chris Jesus ka Bible kong ka khamba ka jing pendap bani ka jing sedang ai ngu yo trai ba pilong ma pi ki bala jit ki jong trai ba fila ban pendap ya kini ki kurs ki jong fi utrai unda ai bor utrai unda pesat bor ha ka jim ka jong fi mar kan mau nang ni khama ro ki babun ki thma ka ba fi ni kan do ki babun ki jing ten jo ki ban wan ma ha ba fi kan do ki thma ha ba fi kan do ya kita ki jing ten jo kan em ka wan ra ya kata ka jing net ha ka jim ka jong fi ka prang ya kata ka jing net ha ka jim ka jong fi ba ka pelong ru ya fi ki brio ki bala ban ya sha slam ba kom ba pol ong shi tumati toile ka jing le ka ba jong ka jing net kom juru ngoi phi toile ka jing le ba jong ka jing net ba sha shi tom lam ma phi kom ki shi pai ki ba ki jong Jesus Christ sha shi tom kom kita ki shi pai ki ba ki jong trai ba ha ka por ba fi kan do ki brio hot nang ne fen mi sha ka per thai kan mau kita ki brio ki bran shabar ba fa fi ya shabar ka Bible kong ya ru da ka jing stan sispa ya kata ka por ka jong phi ba ka ktien ka jong phi aba fi kan do ba ki brio ki ba shabar kan mau ka ktien ka jong fi ka ktien ba ka ban long jali jom ka ba pen thiang da kamlo ba pin yo ban tep kumno ba fin yo ban pai ktien how way po way baro ba ki brio ki ni e phi ba fi long ki brio jong ka jing shai wat pen pai da ka ktien jong ka jing bitar wat pen pai da ka ktien jong ka jing khnyom na dai pen pai da ka ktien jong ka jing jali jom ka ba pen thiang da kamlo ka ktien ka jong blai ka kreneta magange chisha nang ni shakmat hiru de trai wan pen shat bori phi kan ma wai ka ni ka wei hot ha ka ni ka school filas dang ban shakri no trai ban ai ru fila ban pendap ban shakri ya ka ni ka kerteng ka jong trai ma ka Bible kong tang tau bala ban yai ne do kut tang tau la ban la em bara ba filas dang ai ba fila ban pendap ya ka jing shakri ka jong fi ka bu trai la bu ha ka jim ka jong fi magange nang ni shakmat trai no kurku utrai unang kentiu utrai unang pesle ya ka jim ka jong fi magange ru trai unang ai ka buram ka jong u ha ka jim ka jong fi na ma bale ka Bible kong ka jing kentiu kam juan na mingi nam ni na sak ni ha ka jing kentiu ka wan now blay kan ma udeu new blay u ba kentiu but ai ha ka jim ka jong fi ka man lang si pen kop da ka jing suren ma ka Bible kong u ai ka jing ai ha kita ki ba suren we ta ba sarang uangam itho ai ba fin kop ila de da ka jing suret ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jong fi ba ka jing ai ka jong trai kan long la dap yang ha ka jim ka jong fi ngange sha fi long ka jing khu shaki ba bon ha ka ne ka jala ka jongi ha ka shnong ka ba fidan ha ka yeng ka ba fidan ba kam joro sha ka ne ka ri ka jongi utrai no khu utrai no pan kam ya ka jim ka jong fi khublish bon kanungon na preng jong fi kan mau ya ka sngi ka ba sedang ini ka sngi ka ba nung kong do ha ka ba fi filawan ha ka ni ka Bible School ngange ka Jingkren mau ka jong fi kan lek phai biang ma phin kan mau ka sngi ka ba nung kong ka ba fi wan phimdon ya ka jing so shanya halade phidon ya ka jing so sheptem khamta me habala ong yu phi ba fi haban geng ba fi haban pani tho la ni fi haban kreni e phidon ya kata ka jing so te phila ne phimla phim so tho so thau ya ka e ka ba fi phinle kasin ka banang kong habang iwan hang ne po Bible School ngilong kita ki brio ki ba dap da ka jinglet ran ka khum ka te yangi hare nganget ru ba fi kan mau pat ya ka ni ka sngi ka bakut nama nakapor sa kapor lahikai yu phi kumno ba phin yeng lahikai yu phi na ka ktien ka jong oblay bat nganget scam ba ha ka ni ka sngi ha ba phi yeng phin yeng da ka jing shlur ban shim ya ki certificate bat ngaru ngalajan e siteng namar ngayu i ki kam ki babun hari ngaken mau tang ka wai pat mga dona liang nong job ngan job bai kita sisa komba iwei laong bangam nam kemen ya kamak bangiyo henrai ngaru ngolong kumta nganam kemen ngasuk kemen tang bangayene ru bakut batai no hikayong yaine ru bakut punyo alai im herai ngasngu thu ngayaine ru kan negas ngi bamanta ngadai kan nang job ngadon kaliang chong nang job ngada sngu kemen siket dai ngada ayu yo blai changa ubangai sakri habangi pun kuburom yu phi haba phi wan shini shakmat haba phi wan ban shim ya ki certificate ki jong phi to tip ya kani ka wei ba phi dei hok ban yo ya kini ki certificate namar ba phila trei shitom khamtam e kalong ba phila yai ne hado ka bakut ni ayu yo trai bangi yo ban poi hakani ka
Baibl Skul ngasung thu kadi ka kamba ka jong trai namar sisa ladang ya perkhat kalong hanga ko bajing fo sniu ken banga yo ban boy hagani ka Baibl Skul bat haduk kani ka khidmat ka bamenta kan baro ki khynnah habang ila yakren kila ongi kani ka wei bat kata kalong ba kadon kapor ki sngo kum bakin sangeno kadon kapor haga ba ki sngo bakinumla kadon kapor ba ki sngo diau kadon kapor teng kawan ka jing sngo rem le se yo kimla ring aingo yo blay ba fiklem ngap yakum kita kisur hari pila yeng scam bat pila yaine bat pila penkut ru ya kata ka thong mendaka sngi kedi ka sngi ha ka ba pila poi shaka bakut jong kata ka thong ka ba pila bu ha ka jingim ga jopi hawat kiwan shibun kiting le ha ka por ba ngawan ka Baibl Skul hawat ha ka por ba pastor sha ba kan nong Baibl Skul la shim interview sha yangi te haka taka por yang pastor haba pinman kinwan bi kiting le namar ba kani kamdi ka bakenja do namar ba kani ka bakenja mensim te handai ngai ngo utrai nadu basdang kani Baibl Skul hadu bandukut na ma oi kiwan kita kiting le teng ki penthat yang ama namang ngi yo teng ki humok tingi hapan le ki humok ye tambah handai ngai ngo utrai baling ba kani ka Baibl Skul ngayo ban pen smart eladi shisha bangan puli ka tien ka jong play bangayo bangan por shay ka tien ka jong play ni ai khublay ye fi baro ki khynnah namar ba pila IT elade hakikti ki jongi ngakan mau haka sngi ka banungkong la ong ye fi ba IT elade hakikti ki jongi bangi ngin penwandur ya ka jing em ka jong fi katkum ka tien ka jong blay kumbang idon kam ya jing start bekerja pertai re kumju ru ya jing start bekerja mesim idon kaman pule banwat paling bagan ni ke school ni ya jing batai jing mayan jing jeli jong keting jong blay bat ngangai scam bahagani ke sngi haba fin shim ikini ki certificate landi haba phimi na kani ke jaka philik phai ngangai phidon ya ka jing sngo sarong halade ban ong ba phila pendep bat phitip ru bahagani ke sngi phila tip ya ka tien ka jong oblay kamdei show ka jing tip ka ba phishu tip nang ni nang tai kamdei show ka jing tip ka ba phishu yo sngo handrei ka jing tip ka ba phila da yo ban shong ban sha hikai haga beningkong haba don kene ka Baibl Skul ka don kecing artatin yangi bangi yo banwan pule hang ni bat habang yuan pule ni yo mat sibun kecing ku leng bagi subjek kiba i pastor yo ban kran yo ban hikai yangi kumno bangin san haga jingide bat ublay bar jingide bat jinglong ka bakenjam sem haga jing im ga jongi kumno bangin long ki syakri ke jong trai bat hikai yangi kumno ban kran ki breu abangi kendu hakil di ki sengken bat ki hikai ngi ki subjek ki bopero phara ke jing im ke jongi pakalong sisa ke jing karku imda ke jing im ke jongi ngi ai khublei imda ki pastor bat ki senran baro ki badan hagane ki media ministry ki bla hikai ki bla trichitom imda jongi ban sam ngi lemba ka tin ke jong blei ngi ai ngu u blei bat ngangai scam banang ni syakmat kanung don kanung kono ke jing hikai ka ba klumar lani ka ba bakala ka ba la ban yalam yufi bat lada fi shem balada kiru ki jing hikai ki ba fi phim snotho ba fi shem ba tip kalong ka ba deine ka ba bakla ni baro ngi don hakani ke jaka ke jingkhan jo ka Potternet ka pule na ka benta jo fi ngi kloy ban slok ye fi ngi kloy ban ye duai lang bat fi kejing mo jong aru kam dei kejing ka ba su thu e tin ka jong blai namar nga ngaya he ti ka ba bom dei ka kum ka tin ka jong blai te henrai hadin bang yo ban jo ni ka Baibl Skul nga sedang ban plead eta ki khman ban habang plead eta ki khman ba kan jam sim ban ngasngo ba ngadon hak kata ka we ka ying ka ba he ha bat ngai don ha ta we kamera bat kat badang wan cha school ngasngo badang rung sik we bat kamera kadang wan ngasngo ko badang rung sik we kamera ngasngo ba kata ka jingim ko kan jam sim kalong ka he ha ka yar ba ngasngo ko badang rung sik kita ki kamera henrai ngasotho ba kata ka kamera kalong ba ka plead ya kata ka jing ka pensyai bat ka khlilut ya kita ki bari ha ka jingim ko jonga bat ngasuturu ba kadang syai kat bang wan ka Baibl Skul Kumki Nonghikai habangi ai yakini ki certificate fi hakani ke sngi ni sngo sarong ban ong bangilayu i ya ke jing tre shitom ga jong fi ngilayu i ya ke jing sedang ga jong fi ban yo i ro hado ka bakut ningkong akwa ban ai ke jing khublei bat ke jingyaro fi wepe baro yaki khynnah ki blak puli hakani ke skol ngai ngu yu blei ba phila la ban pendap yakani ke jing puli yakani ka course kan bala pelong hakani ke Potternet Baibl Skul
Bat ngangat kedai ke jing tre sitom ke jong pi, bat ke jing minat ke jong pi, bat lam ke jing pencet bor ke jong try kan, bai pelala kan ban pendap yang ke jing pule. Kini kadai ke jing bu renti ke jong blai. Bahai bala bet ka judan bai ke jing ot. Bat ngangat kan pik bai pelala bet yala di hakani ke skol. Kadan kan ke jing sei so ha ke jing em jong pi. Bat ka kwa ban amen sim pi wi pi baro. Yakini ki so ba pi pelala yo ha ke jing em jong pi. Lingba ke jing hikai ba pi yo lingba neki pastor neki syakri ke jong blai. Akarpar bang kentu ipi, sengoba sedang ban khai kita kisah. Sengoba wanum tep ya kita kisah haladihi. Batu ai bakan long ke jingkerku, kembau jisuhi ulaong ulahikai bulapa ban let ken ban yalap ke gospel bat nganget ken. Apa pi pelayo yakini ki jinghikai ba piru ban khai kini kisah ban yo ban job ken ki mensim kodor syakahima ke jong blai. To blain kurku ya pi we baro hak teng jisu. Amen. Ngayok ro kita ki jingkerko ke bau try ula kerko nga bat lemda ngiyok te ke jingko ngamla menjeng ne ngamla men kren ne te ke jing slor ne ngayok te ke jingkerko ngamla men kren ni pe te ke jingkerko bau try ula kerko nga lemba kane ka Bible School. Ngilayu i ya ke jingwan shong haki kelas, nagawai ke kelas, nagawai ke kelas. Lakadei ke sengi ke baslap, lakadei ke sengi ke bakriat, hadai piwan baik ban shong haki kelas ki jongpi. Ngioi kumno bapi pendep ki assignment ki jongpi, ngioi fi ki exam hall, ngioi fi habangi ong fi ban yeng ban pla, habangi ong fi to yeng ban kren pi shlur. Hoi kadon ke jing sgu shepeng namar ba khamta me pi haban shong hakmat pi haban yeng hakmat ki pastor, handai pi yeng pat pi kren pat. Pi pen kre ye ke jingkren. Shisha ban yeng kama ki pastor, ki dak ki bangi la ki laca. Bat ki dak ru ki bangil itu ki la dat lang. Henry mentang adap jing seman bakrau i pastor la ai ban kren khamat jong i. Henry ngala pen batai jing pen jonga kolong kumti khna nursery ke nya ka ban sedang. Ya kita ki jing pen pedeng ki Nonghikai. Ban nganget scam ba baro ki bala sngap ki jingkren ki jong piru ki yo mat ya ke jingkerku. Bat kani kalong ke jing angnut ke jongi. Bakai ke ba pi pila yo na kini ki Bible School. La ka dei ma pi ki khynnah ISOM, la dei ma pi ki khynnah jong ka Khasi Bible School. Wat ai bakai ke ba pi pila yo kan syukut no hangni. Lani kan syukut no hapo jong pi. Hari ke jing angnut ke jongi kalong bangin yo i. Ba ya ke ba pi pila yo pin ai pat shikiwei. Kumbak kaktian ka jong try ko ang naki Timothy le nong balai dukat bakan rio ka jing tho baro ka long ka bala persan mensiam dau blay bat ka bamentoy sha ka jing kai ka jing sneng ka jing pemben ka jing pemlian ka baha ka hok kani ka school kani ka ISOM school ru ka hikai yangi bat ka penbed yangi bat ka sneng ru yangi bat ka pemlian ru yangi sha kata ka lenti ka bangingin ya kata ka lenti ka jong blay bat ka ai ru ka jing penshai bat ka ai ru kata ka jing hikai ka bakham phla bat ka bakham thamai ya ka ka bangim pa jio mat menu ru deling ba ka ni ka school nyo shibuan ki jing ku ban nyo shibuan ki jing mantoy he ba ngila ban ai lang shakita ki we kuma ka tin ka jing try ko ang ba philayo pidang pen ya ai ngara sungo ya ba klalong ba penla nga ba nganyo kini ki jing hikai mo bat kini ki jing hikai ru kira long shaki ba so thi chi cha ka jing em jonga hoi men chwa le sing alayo ke jingkai ha church ha Bible study handai pat lemba kini ha jingkai pat bang yo pan ISM pat ka penlong nga pat bangan suthu sha ke bakham jelio pat ak tin ju blai bangangai kala long syak kum ta u sambai bala bet ha kno basi so bafin pen itho yo uta unong pen em u bala pen em yanga bat ya phi pin itho sha ka per thai ba u Jesus Christ u de u hagani ka Bible School philayo ke jingkai ba phi philong ki ha u Christ. Haka jing em jongi ki brio bon sen hi ngi be tang ka jing em bakan jado kam tam ngi mi pa bangi don ki khon ngi kai ki khon kumno bagin le cha school hendrai haba perkat ka jing em bakan jaman siam pat ngi duna du ka ta bagin hikai ki khon hendrai lingbar ka jing man hang ni kumdu ngi la ban hikai ki khon ru bagin jan cha ublai tilada mangi mi pa ngim ai ka nuksa ngim ai ka ta ka jing pen i ka babaha nim ta bangin itho yo ublai ki khon jongi ki nim la ban itho yo ublai ngangai bakata ga jihi kai phin ai pat shakiwei phin pini tho pat shakiwei baki kilong ki hau Jesus Christ kani kalong ka badon kamtam hakini kisni hoi bon na pedeng jongi ngidei ki balalong Kristan kani ga jela Kristan hari bon na pedeng jongi ngimte pat bangilong ki hau Christ bon na pedeng jongi ngi sharem no
ka jing temu jonga ni kong bangawan hang dia ka dei bitang kumno bangan la bangan penkelai ka jing jonga hoj ngadei Kristen nadu banga lakai ngan nadu banga lakan mau ngilai ing la ya kita ka jing Kristen dari kita ka jing im ka jing ya ti jonga kalau ka jing im ka batali bat hadin ngala suthu ngayai tengkat bat ka perthai bat ngayai tengkat ru ka biya dei bat utrai bat kita ka jing ya ti jonga kabar kan nang bat ka snow bakal kata ka jing ya nonga kita tila long palat bat kala sem jing ya yang bangan kala bat dei limba kata bangawan syakane ka Bible School kata jing temu jonga ka debet kuno bangan la ban kala ya la ka jong ka jing em rei bang lawan hanya ngayomat sibun ki jing ku ber sibun ki jing kai bat ngam suhun bat ngam susuk shu tang hang ta bat ke bang ngayo hanya kalong ba ni suthu ke ka ba utrai khot yangi bat ke ba utrai utmu ya ka jing em ka jongi Hari ngidon pat ya kani ke jinget ba mafi baro kiban graduate hangani ke sngi fin shim ya kani ke lengkor ba fin ye tho pat shikiwei ba ukris ulong uei bat ngi ngilong ki ei ha ukris kani ke perthai kadi ke badum kadon kam ya ke jing shai bat ngi angnot ba fi fin long ke jing shai syakani ke perthai ke badum hatu phim jitep kat kita ke be pet ya ke jing pet thong ke pet ken baro nam ta ka price upol kren kita ka sti shna gurin hal nong ka ba khandai bau tau breu ubam dan ya ta ka thong ha ka jingim ka jong uhi ken ka long ka bam dan jingmut hari ngayo ban ai ngo yu blai nam ta jong phi baro ki khna jong kani ka Potternet Baibl Skul ya ka ba philayo ban pendep ya kani ka thong ka jong phi ya ka ba phila bu ken barang nget kam dei ka jing le ka jong phi hari ka dei ka jing penla ka jong utrai ken namar ka tin ka jong blai ka om da ka buj om da ka bor hari du mun sim u jong utrai ken barang nget du mun sim u jong blai ubaya ja shwa jong phi ken ubai phi ta ka jing start ban nget ru kani ka di ta ka jing sedang jong ka ta ka thong ya ka ba phi dang ya sedang ban ya mare ken kanang jrong ka ta ka lenti kanang jrong ka ta ka jaka mare ken hari nganget udai utrai uban ai bor ya phi ya ka ba phin yat ban mare pendep hok ya kata ka jing temu ya ka bau blai udan na menta ka jim ka jong phi ken bo trai unang ai phi kita ka bor ya kita ki jaka ki ba khoro kharam mo u ken uban pen madan bat ya kata ki jaka ki ba duna de utrai uban ai pendap bo nang pendap phi na ka bor sha ka bor na ka buram sha ka buram kham tam na ka jingai ai sha ka jingai ai ken ban job ya shibon ki min sem ki ba ko dor ken man kini ken that ya ki na kata ka dujok ding ban pen pelaj em ya ki ken sha kata ka jing pen em ya ka bo turwai ken ula khot ken namar ngi baro ka Bible ko ong ngilong kata ka lingkha ka jong blai bar kumju kita kinang ya trai lem bat ublai ken bat ngi ban ai ngo yu trai nam ta jong phi ba phin long ken kita kinang ya trai lem ringkat bat ublai bat ngi kumju ken ban mare pendep hok ya ta ka thong ya ta ka jing temu ya ka bo blai ula bo ha ka ji em jangi iwei pe wei to trai noi ker khu ya phi pinang ya ya ka bor ba ka boram jong blai nam ta ka boram jong trai amen kumba khtien ka jong blai ka ong ba ublai ula pen khre ya la ki jong ki breu ba hagi jing shakri kan bantai ya ka met ukres ba chisha ho ya ka ni ka school sibod ki jikai ni yo ba shisha ba kum ki bangek ki jong blai ni di ban long ru ki ban dap kain da ka khtien ba shisha ka khtien ka jong blai ka ong ba kini ki sngi ki long ki ski ba khado ba shisha ni di ban long ki breu ki ban dap da ka khtien ka jong blai khnang ba nila kain ban ya wer pat kita ki wegi min sem kain ki bam pat lasan ki bam pat la kham tep ya ka khtien ka jong blai hoi ki jing e bat ki jing le ki la ban wan ha ka jing em rengi kwa ban kentui phi wat num phai dien ada phi sngo ba phi don ha preng ka jing e la da phi sngo ka don ka por phi sngo ba phim la shu ken mau ya kini ki sngi ha ka ba phi don ha kini ki Bible School ngai ha ba phi la don ha kini ki Bible School kala don ka por ba phi sngo ba phi sange no ni phi klem sange phi ya ba phi pendep kumta ha ka jing em nang ne shakmat wat num sange wat num phai dien ban pet ye kita ki jing e ki jong phi wat num phai dien ban pet ye kita ki jing shakren ki jong phi hande ya shakmat bat ken mau ba mangi wei pi wei ni don ringkat lang bat phi hoi wat langa ngalong la kham lang ba henry ngalong
kum kami henry ngam saudai syuk an pule ngam saula henry hakan ni kapor pan ngasoman ayu yu belai pat ba kursian yang ana do besdang ban ban pule ngasngau ba khale changa kam biang syuk ki chung bajeng parkhan ngapule kot ru ngasngau bang ngam sngau syuk ngapule menta si phang ala kalen ten rei ha bangalawan sekolah kat nong adap dakan ni cingkemen bakang yo ya kan ni sekolah wat lang ba ru rei ngadam bakini ki khynnah bat kini ki samla dak bas ngoburam yaki ngasngau samla lang ngasau khynnah lang ngasngau kemen wat hayeng ngasngau pang dengan syong rei ngawan chan ni sekolah ngasngau kumbang lai luat ngasngau laki cing wet ngasngau laki cing pang ngasngau laki cing sitom bring you kam khat bangin long tang kita ino sai ben rei bagilong kita ki sandan banyalap shi ko spal kum gijim samla shi bun gijim punchai wan kungal ngana samla shi bun gijim sheki wan mla ban lai kata rei la dang imdan pekin jublei ni mla ban jap ya ka chipunchai hoi kani gari ka sngi ka bakut wat ai baka jinya dei ka jong phi kan kut la ka dei bat ki parakhna la ka dei bat ngi ki Nonghikai to ai banang ni shakmat ken mauro ban krishan ye wei haki jingduai ki bari ki jongi ngilong sha kita ki ba mo ki belai ni adok kena kremat kamenta bar kena bakut kena ka Bible School jo kena ka first batch rumah ti hoi ning kong sha bangin wan hani ngi iwe ngilong ki bathali shisha ndai da ka bangin wan hani ni dap shisha moi kata ka jing em same jingi but hoi menshwa mengi iwe tere ngilong kita ki baduna sha ktin uplai hinde mentang ngilong kita ki bala dap shisha ingit scam ru nang ni ngin mi iwe bangin sakut tang hang ni ka jing tip jingi hinde ngin I mensi min I ke gospel na mentaki way pat kam tam kum kena sama bangin I para kena sama ngin I ke gospel bagi way rukin tip kam ha shu ktien jong play ka jingkhang jong ka potternet ka play na ka banta jong fi phila ban wan ban ye kendo ban yo e ka jinge slok ban yo e ki jingduai ban ngi kwa ban ong ye fi bangi da e shisha ye fi iwe phila long kum ki khon ha ka jingem ka jongi fi fin long ka nuksa pan na ka banta kini ki batch ki banang wan na kwaro ban ai khublei ye fi ki bahayeng ki bahasem ni ki kme ki kpa ki men ki para ani fi ki kurim ba fila pala ya ka por ka jong fi ban don kalang bat ni hagani ga sngi hagani ga jaka phiwan hagani ga jaka ban ai min sim ya kini baro ki ban graduate bat kum juro yangi ki badon hagani ga jaka baro ubrio ba start manu bala ban len lada klempli kalat kumnu lat ban kran kalat kadai menta ba play persang smart shisha ka bible ha ka kti ukhulom pat ka kopi ya persang smart man la ka sngi wat num jaitu wat num banthi ka jingem jonga jing IT ka jing kerkhu ya phi hi ha ka basap ka ski ni angu utrai ba phi kun khynnah lani kita ki hep ki ba ye phila an pandap ya ka Bible School ba shisha ka por kolong tangkum tu but ni aingu utra shisha ba philong kita ki hep ki ba ye shisha ki ba banyi hikai ba menta philong kum ni ko ba nang pi ji kai kalakut ka kelas kalakut ka ji kenduk man la ka por kalakut hande tukan ma pa tanggan ni ka wei ba ka jingi dei jangi ba phi kanum kot ba ka jingi ka jong phi utra ru kanum kot tu reng long phi ka daw jong ka jingker khu ye ki ba bon ba ki brio tu reng long ru ki sakri jong tra ki ba IT man la ka sngi ban phalabet ya ka gospel ko jong Jesus Christ ubeli dapat selai pi, ubeli angker kui pi, unai ikan tiu nu kumju ya kaji jong pi, lem kumju bat ya kaji yang sem jong pi baro, ubeli untaran kat bat pi lem bat ni, amen. Kajinya dei jongi kam kot hangani kesngi, kajinya kendo jongi kanum kot hangani kesngi, handa ingin nang ya kendo, hakiju hiki classroom, nang ni syakmat, sekumbas sisnem siteng, namar bon na pedeng jong pi pat, kiban graduate, pin join pat ya ka ISOM ka Potternet Ministry School kumta nga shimro ya ka ni ka kabu ban pediang skau pha ya fi syaka Potternet Ministry School ka ISOM ban nga ngets kem bakata kan nang pen klain ya ka jinya dei ka jongi bat kata kan nang pen klain pat ya ka jinya dei ka jong fi bat ublei ka jing thmu jong ka ISOM ru ka long kum ju hi nang ba pin long ki ban nang ngam jiliu syaka ktin ke jong oblei syaka jingtip yo oblei bat ngangai scam haba fi join pat ya ka ISOM hinyo amat shibon ba ki jingkerkhu bat sashi sen pat ya fi baro ki Nonghikai ki pastor ki khynnah bat kum juro ya ka Potternet team hi baro ko wei oblei unda dekat lang bat fi oblei unda kerkhu fi
iwei pi iwei. Amen.